Kajingkem jong ki pulit ki arngut ki khot kaseng ki samla puli Khasi Students Union KSU jong ka sora circle ka por shibjim step badban lit khenra ka por shiteng senia kala pen bitar shikat de yakini kaseng ta ka baong balei ban kem hagajing shisha kala de ban khot hajir shua la da ki kwa tokin habai de bagajing sha kem jong ki arngut ki khot ka KSU sora circle usamla mesadap bor Skembil bad usamla shanbor lang shanti nakaliang president ka KSU South Khasi Hills District usamla ribok dingdo loong kani ka jingle ki pulit ka de jingyo raj ya ki parado prasnam jongki bad ban kentu ki kmi ki pa ki nong shong shnong ka te ka than bad kit khot ka KSU bakin mi pajba la shai ka singi ka por khat ar baji min singi bantur sha sora police station bad bandawa na ki bakin pintikna ya ka jingdon ti ka KSU halor ka company abriu nakaliang president ka KSU South Khasi Hills sulong kani ka jingkem bad ban airu ya ka kerteng jongkit khot akilat pathai kubor ka dei ka bomla ban pidiang na bakan noru bandon kati bad ka jingja sha penyap ki arngut ki barjala ha ichamati kanu adap ke jing sko khya ka sim nomor ba teng teng POE ngamla man sha ban man UI nomor ba hadin mangla UI khubor mai osngo ba arngut ki khot jongi kala sha kem ushan chati kumju yo mesadap skembel kumnong yalam ngadap de jing sko khya nomor ba kai gani ka bajang ngim stu shu hoi ngi suthu ko jing target jong kini ki pulit ka dei ben da jing ja pon te apo shamati apan thaum dan ten rei lada kat kum jing ong jong ki ga dei tang jing jeler sudah namar ba lada ki ong ban shu shim jing kali la ne ban shu shim statement na ki kam dei pat bikin lek men men yong hai ju don an jata ban lek kem men yong si baji bro kata nga ko ban bu jing kali lada phi suthu mata ba phi mut ban shim statement na ne mut ban tokit jing kali kum ne tai kum no ka ja ka to sni phi de ban are ka kot pawan mi choki ya ki spo thanat bat menin ru ngadang yo ngau bahayin jongi kilek po si baji steng ki wat yana tengah ngam di bangating mangari enri ngabe la kakam ngaki usulong baraka juga por menin lalong do gading pha jong blei bangam pat dep kam ngam long her matak sngi tengah bangan her sibit nganda dep kakam enri hadin bangan datip gumto nga kam lek kam shu tenrei matang la penti kana be bana mar kani gadi jingle gadi jing yu roj yang ki kam tami prado prasnam jongi la shai ke sngi nga suthu baki kime ki kpa jong ki dukhot bro khoi ki dukhot jong ka South Khasi Hills bro khoi ki ben mi la shai ke sngi bat kumju ru kilong kime kilong kpa na ro ka shnong lai rengau ime ipa jonga bat kumju ki hinman ka para ki ben mi la shai ba phi phi ka yang ngim de ta kinong pnya preu kar kum kem jong ki la long be tik thek kum terrorism si baji siteng kum ta useng le no ben chule kem ye ki ne yeng la dam don breu hayin kin shok kin bom kin ong biang bu pen ap de tari kum pen ap ba siris long hi kata bersakawai masni okam igi dikot jongi arngut ki pelai kerteng apo pres kat bayi gitu ki breu pat belari yo ireng peleng de video klip bagi shimi ke mensem jong lur syai hadu mentang mi snau bikin pampawi kerteng bat kanung ki lakem ban syukuno kam de ka kam ka pasuk lada pidon kam pikot yang ngi kloi ban wan spot tanat baraka juga por nga syukwa ban utang ne gawai namar hakapor ba ngilai khenra hapo PHE PWD upenhun SDPO na po kasora civil subdivision ura phone yang pawan kwatar ban ekren bagato ka kam kamlong kolong ni kolong tai man kapor ju phone spa office upawan kai gane par baja mata kim phone kane na du mensingi palang mensingi palai mensingi thoding mensingi sajjan ka phone jungi kadang on hadu mensingi sajjan ju ngidang don hapo sora tad hadu mondi bangeda kiu shlong ndrei bali kita ki license song singi phimla ban phone yang pawan mi tanat pimut ban suplan ban sublim yangi bangi dai mangi ban kti ban peniap kita gebreu baraka jo ko poru ngasno ban ong ba lesi o kadai ganu ka kenja isu ko bangi ngilai ban be iti ki dikhar ki nong trei jo ki bari ki minister ban ong ba siapek ke ban ja kamut pimut ban le gumni pimut ban peni de kanai ga dostor kamut ba pin revenge lane pin bu nut bu nam yangi de kanai kar kom lada pikwa ban kli ban tokit ki khna ai de ka kot khot ya ki spot thanak ngakloi ngaru banwan kata kadai ki jingmi nga la shangan pentikna kane gade ka korwo ko basai la shai ka sngi hapo khat architeng lane hapo khat arbajingan poi hapo ka office lane hapo sora police station hapo khat architeng kane nga pentinga ki de khot ki bisenrang merse ki de benmi ki kime ka pagi bes thok ki bakhia ka shon ko bangi sha nyom beng na ka por hakum kini ki jaj breu ngi de benmi nane shikmat balada phila ban pentikna la shai ka sngi pentikna banga ngadon kti mangade unong penia breu hide ben pentikna baraka jo ko poru nga ngade ukun dap senrang ime ngam semla kha ime semla sneng yang aba ke ma me menda he arsan malik pnia breu ngimdan ktingi he kata gajing pnia breu da pi suthu ba pi kwa ban kli tokit kli de ko igrukom ndai ban tan steng mi steng yong pimut ba kidi kinong kendong pin chule ben yaki bikin tip ga an ka judon kata ban ong ban khot iki breu satana tang man sim jing kli kin dalik kem si baji steng si baji men mit hayi
bat ngasngau ban pentikna syai la syai kasngi hapo khat arbaji la tikna ngan poi hapo ka police station hapo sora bat wat khang ikelenti ka bangangan ya hadu bana poi police station sora ngin ya keren ke ban mi ke banja namar nganga kemcem lari ngapang met i kena la jong kin syakem ngade unong elam ngasung thu ngani i ke bahaya yang bikia ngar ngapang gemensim ki kena jong i gidang bun gidang lek puli gidang lek kelas kan ja yu ki kejeng lek kelas yuki kemen toy syu la da pi pengat kes kakam gajam gemio mentah rai ngingin pen tikena wat lek pengat kes i kini kena kat ba pimpat pen tikena ba manu badon keti ban peniap kita ki breu da ka basu tharai ngam la ban suong tau breu bade kita pin nget no pihak ban wat jeng tip adu banalap pindalat kita ki breu pen sitom kat kung kaan da ki don kita ki breu ba not ban sim mi kemen sim breu kata kadai ka kerwo na kalian jong aku munong elam jong sal kasihil ni dai ben mi la syai kesni kinong sora ki suthu ya ka khia ka shon hapo ka than jo pi ben mi la syai kesni ina lek hapo thana police station ngau lem na ka menta ka yang kasem jong ki khon ki ti ki me khpa ka bisa kem me lai jong ki khon nyirung idap ke jing khia ka men semi opi ong bangam nong elam ngari ngakemri re balik ki mi okem yang ngai kata kadang ngam tip re pide ben pentip yang ngabalanungan wan ngakloi perwan tak tu kisni lai sni so sni ngadon hayin pimon kem ndamenin ngakiu sulong bangam hiar psu pat sayin pilawan khandra hayin pi ong ban mut ben kili ngam nget daleli ru em ngin se pekai ha ka ikon don pin pengat engi lada pi pim don ni ka saki ka babiang ngin se pekai ni na kalian ka seng ru idon la ka ikhtiar bangin le na ka mentab jong pi bu su thombor lada kita ki badon ha ka bor kila ban le hadu kat ne yangi ni dai ban pen i ka bor mentab ngi ru ngidon la ka bor ba dai mangi ba ai bor pi la syai kasni la pentikna hapo khat arbaje sora police station ngan poi ngan her tikane na pentikna nomor balai nado baya pulur syai saus nem kenti ngili bu sentiu man usnem hang thi kam judon nganu jinja ngada dai mangi ki peniap breu saus nem kenti ngilawan kam aja ge hadu itu ski ni tak sudah kam ram ila pet iko apa kabor jo an jale kat bun kam ki breu badon peniap ya kumu lur syai nyota hendrai mata pinong pin sukuno ba dai mangi sange no ka kem nado la syai kesni ngang lawan sport sorawat kem mi ki khot jongi ngalo lupa Piko ayu naka jingkeli keli tangi ita ibadon belek keli de kawai ke jingkeli manta keli jingkeli bade ben keli hapo sora police station pinra sidu sardar police station kai jingkeli kata na yang ikbe kimi kapa jingini basyak kem pidi benni wat syak eki ben pengat igino kono nai Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya